jika mas berkuit into duai nak bentar jing tap sisnem jing klanot jong I Jeremiah lamare. Misschien jing ruai stang mas berkuit no balai spak sopro. One para yero you try, hallelujah. Bembali maulong play, hallelujah. Rush you try la jingai mu, hallelujah. Lagi santo Kakateng upa padukon pada mensem bakoj. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selok jong amen sem bakoj kindan rengkat bad pi barok Rengka bad piru. da kajing sngungu bad kajing yoro yoblay nak benta kene kesngi ke baul ahengi ngiwan banyeng khamat kaduan kadupat kajing u Dari mat kadau ngi dei hok ban IT la dei hu dang kajing IT kajungi telit telan yala dei hu mau unang pej unang khmi unang ri unang sumar unang pendap unang penbiang bat unang yailam bat peten lenti yangi habaro ki kam ki bangi le kam tame hakane kesngi lengba ki jingpule utrai ukhot yangi bangi long ki sakhi habaro kiliang lane kino ki kam ki bangile de mata grau hagan ek step ko hanmen ko para bangilong kita ki bru ki babit dor ban priang yo jisu ha ka jing em ga jungi ai bagan ek jing priang ga jungi ya u kan wan ra ga jing kurku ga jungi de kumta to ken ngin kubur ya la de bangilong kinong pop bau trayun map ki pop ki sang jungi baro knang ba mangi sisa ngilong kita ki breu ki bakhoj ban pediang yu ha ka yu khares da ka jing snoret bat ka jing kloi ban kala ka bamot ngin phai khmat sotra da ka jing duai pan map jongi nga phla how blay badan bor baro bade phi ko hanmen ko para bang ala le pop subun e da ka jing prakhat da ka ten da ki kam da ka jing lek let da ka jing le palat jonga da ka jing le palat jonga da gijung le palat bakrau e chunga namar kata karpa dia kamaria bakoj kabaya sa kate sati ya ke angel badkiru khoj badepi ko hanmen ko para banduai na kabanta chunga how try ublay chungi ublay badon bor baro unis ne yangi madalama ki pop chungi unyalam yangi sha kaching em bom chukut amen Try can rat go Neyangi Dragon Drago Base Neyangi Christo map ko Christo rap ko nom ben Jagi Benim try can rat ko blaze neyangi try can rat ko Base Yangi Christo map ko Christo ram ko non venim
jangi penem yangi dongin yaduai nagbenta I Momores Karsimli Miss Fulda Sifonia Bakin yo ya gajing koit gajing kia kerpang nagbenta gajing pangkenlai jungki bat gajing don umau haksang ai botrai lang baga borble gajing ktai ki ba gajing pang gajing stam kan herkrat no bakin yo ya gajing koit gajing kia ke bapura hakamat berkum juru hakamat sem ni duwairu nagbenta ka ing kesem jong I kalbin sang riang bat I lawan penhun karbani bat ki kun kikti jungki bakin yo ya gajing koit gajing kia bat kum juru kam nagbenta gajing ye gajing yesuk hapo ka ing kesem gajungki ai botrai unwanra ya kata gajing long kawai hakan yam hakurkom hakayaj hakayeng gajungki Topen ki yakamon jong kirunge jong me ngi kerpat ko try. Bada gabawat kam sithem yaw so jong kakamblay jong me kinshem kerhai yakiso bapan kia jong kejeng isnay jong me. Daw try jong yu Jesus Christ ukun jong me ube merbasan sya rengkat bad me ha kejeng long kaway jong men simbakut ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih na ka kitab Daniel nong itu lupa. Lapau kakti briu bat kelas dang banto halor kakenro. Hakito kisngi usim Belshazzar ula penlong kajing kawai bakrau na benta si hajar ngut. Naki bakrau batri jengu bat ula di wain hakmat kita ki si hajar ngut. Belshazzar ndaw lamat ya kawain ulai hukum banwanra ki khuri ksiar bat ki khuri rupa ki bau Nebukadnezar kupa jengu ula kurup naga tempel ha Jerusalem kenang bau sim bat ki bakrau batri jengu ki tengah jengu bat ki tengah clear jengu kindup yadi naki te kelawanra ki khuri ksiar bat ki khuri rupa ya ki ba la kurup naga tempel kaying jong blai ha Jerusalem badus im bat ki bakrau batri jengu ki tengah jengu bat ki tengah clear jengu ki layadi naki ki layadi ya kawan bat ki layro ya ki blai ki badaka ksiar bat karupa dakarnong daunar dauding badau mau markum tahi ki simpria jong kakti briu ki lapau bat ki latho halor ka astor jong ka kenro jong ka yingsim hamar persya kading peniang syarak bat usim ulai ya kataka kti katba kadang tho te usim ulat hang yongain bat kijing perkat jengu kila pentrim yu kit khot met jengu kila teloriar bat ki kosiu jengu kila kerbe te lawan yalam yu Daniel khamar usim ulong hau Daniel pidei utau Daniel uwe na ki koidi na Juda yau ba usim ukpa junga ulawan yalam na Juda ngalius ngiau shpang jung pi ba kemensim jong ki blei ba khut kadon hapi bat ba ya kejing shai bat kejing shempang bat kejing start ba janai la syam hapi ngalius ngiau ba pinang ban ai ya kejing mut ban batai ya kejing te menta la da pinang ban pule ya kene kejing tho bat ban ya tuanga ya kejing mut jongka ensapen kup ya pi da ki jan ba sau sengiang bat pin sadeng ka kenjerik siar saudong urendang jongpi bat pin salong unong sensyar ha ka kerdan ka balai ha ka hima teu Daniel la jawab khmarus im I kijing ai su bha jongpi kin sabat pi batu ai ki bainong jongpi ha wei pat lajar kata ngan pule ya kijing tho haus im bat ngan ne thu hu ya kijing mut pila pen krau ila dia khmat utrai
Pila pen kraw ilade persya yu trai ka beneng. Bat yaki kuri jong kaying jongu. Lawan rak mat jong pi. Bat mapi, bat ki bakraw batri jong pi. Ki tengah jong pi, bat ki tengah clear jong pi. Pilai di wain naki. Bat pilai ro, yaki belai ki bada kerupa bat ka ksir. Dakar nong, dau nar, dau ding, bat dau mau. Ki bam yi ne yu snyew, ne tip ai. Nrei, yau tau belai, ubabat hakakti, ya kemensim jong pi. Bat ubat tip ya ki jingle jong pi, Him Syam Burom Satya. Tena khmat jong lapha ya kata kakti. Bat ya kane ke jing tho la tho. Bat kane kalong kata ke jing tho bala tho. Mene tekel bat persin. Bat kane kade ke jing mo jongka. Mene ublei ulanyeu ikisngi jongka hima jongpi. Bat ula penkut yaka. Tekel ya pi la thau hakata rajur. Bat la syam ba pi duna. Peres yaki hima jongpi la pia. Bat la ai hakimit. Bat haki persya. Kaktin jong utrai. Isango yau blei. Nombarat druspa sapusah. Druspa sapusah. Yang right tang dekat ba. Hadu kajing ya pong utrai Ban ngan ayapi kapan sengat jong kajing im Haleluya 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 Utrai udon rengkat bat pi. Gabat piru Kajing pule na ka gospel bakut kat kum u Lukas. Kaburom hame ko try. Hakata kapor u Jisu ong hala kisan ran. Kin kem yapi bat kin leben lekho yapi bat kin IT yapi ha ki synagogue bat ki patok bat en sapatham yapi hakmat kis em bat ki lat na kabanta kakerteng jonga kani kandei kakabu na kabanta jongpi ban yeng sakhi namar kata torai hala kidanut ban khuslai lepa kumno ban jubab naba ngan sa ayapi ya gejing penakten bat gejing start ya kiba en don uno na kinong sun jongpi uban la ban aireng ne ban pen yania en sa it no yapi wat da ki kimi ki pa bat ki hanman ki para ki kor ki jaj bat ki lok ki jor bat ya kito kato kanengot na pi kin sapan yap pin sasha isi habaro na kabanta kakerteng jonga hanrei wadu wei unyukle jongpi onom du ei da kajing ya sha jongpi pin sa yo ya kajing em
ka gospel jong utrai ka jingero ya me ko Chris ko hanmen ko para kat bang ngidang jan sha ka ayam adaban ngiyos ngeu ki jingkhot ka jong utrai yangi lengba ki jingpule man kasngi bangin wan kham jan shau trai bangin wan kham jan shau blay kham tame namar lengba ka jingjan ka jingi badu lengba ka jingwan ka jingi shau ngidang yo shushu ka bor ban im ka jing im ka bathamai bat kum juru ban long kita ki sakhi na ka banta ka karteng jungu na ka banta ka hima ka jungu ka jing im kristan jonga bat jung phi kumbangi tip ban ngi pusan man ka por kam dei na ka banta jonga hi marwei kam dei na ka banta jong phi hi marwei kam dei na ka banta jong no hanrei ka dei na ka banta ukres ka dei na ka banta ka kerteng jong utrai ublei jongi ka dei na ka banta ka hima ka jongu dei mat ka dau hamman ka khlimat ka bangi yo lat ngi dei ban yeng sakhi bar ban ai sakhi ya ka kerteng ka jong utrai ki jing ki jing sitam ki bam ma phi kendu ki dei ki lat ki lenti ki ba mangi ki ba mapi ni haban ai sakhi lane ban yeng sakhi na ka banta ka kerteng jong utrai ka jing sha ban ben ka jung phi ka jing sha kan tat ka jung phi kanu ka ba phi ya kendu ha ka jing im jung phi ha ka jing im jungi kum ki kristan ka dei ka lat ka kabu ka ba manga mapi ngin ai sakhi lane ngin penbena hakmat ka perthei banga udei bamanga kumu kristan lane kumu breu ngadei na bantau kres kamdei na banta jonga habangi pej saudong kane ka prothei jungi menta ha ka rin dia jungi bat kumjuru ha kane ka ri khasi jungi don shibun kilat ki bamanga ma phi ngila ban yeng sakhi ki bamangi ngi haban ai ya kata kaburam ya kekerteng ka nam utrai lengba ki ktin ki bangi kran lengba ki kam ki bangi la lengba ka jing im jongi baman la ka sngi hanrei habangi pej padiala ka jong ka jing im ha ka jaka bangin long kita ki sakhi basisha na ka banta ka kerteng ka jong utrai bangi pat ngi ra mar khongpong ya kata ka sakhi dak ba penjab boram dak ba pendu namno ya kata ka kerteng jong utrai ublei jongi dak ba ngiklet no banlong kita ki kristan ki basisha dak ba ngiklet no ban im ya ka jing im jongi kum ki khun jong ublei den mata ka manta ka sngiu jisu kran shai nak banta jongi iwei paiwei kan sadon ka por ba ki briu kin sa kem ya phi kin sa sat patok ya phi kin sa le pensutom ya phi hanrei kan mau habaro kin ki por phi dei ban kan mau ba phi yeng sakhi hak kerteng jonga yo i u jisu dala dehi sham kran tang kin ki kentin hanrei u yeng sakhi haddu bau pha ya la ka jong ka jing em da na ka banta ublei ukpa udon ki lat udon ki bor ban lait na gitu ki jingsha ban theu ban lait na gitu ki jingsha kran ben ban lait na gitu ki jingsha sanar phna uyola udon ko bor ban lait hanrei ko hanmen ko para shem lendet ya ki e ki ba pa ulamang na ka banta jungu namar ka jing im jungu namar ka jing wan jungu sha ka nek prathei ka dei ban ai sakhi ya ka kerteng jong ublei ku pa jungu tikum ju manga ma phi ko hanmen ko para haba ngilej na ka ne ka ying mini shalaka jong ka ying haba ngilej menta ka sngi shalaki jong ka jing trei kidon ki khap kidon ki lat kidon ki kabu ki bamanga ma phi ngila ban ai sakhi ya ka kerteng jong ublei jongi hanrei pej pusan ya la ka jong ki jim ha ka chaka bangin yeng sakhi ya ka ta ka jing shisha mangipat ngilendat yak mangipat
ngi kan randin no mangi pat ngi len ya ke ke ba de ke ba shisha den mata grau ko han men ko para menta kesngi utrai upan kan mau yang ayepi ngim de ban khuslai ngim de ban perkhatan ke banga de ban le ke banga de ban kren ha ka to ko por ke banga yalat ban yeng saki hanrei ka jingkwa ka chung utrai ka de ka ne bangin don ha ka jingmot ka jing perkhat ka jungi bangin don ha ka danot ka junga ka jungpi tang ka wei bangan IT yala de hotrai namar ka jing IT ka junga yala de hotrai utrai un sap siap ka bangi de ban le ka bangi de ban kren na ka banta ban yeng saki ya ka kerteng utrai ublei jungi dei mata ka dau token ko han men ko para ngin ya sha ya baro ki jing ngin ya sha ya baro ki jing kerdu ya baro ki bangi de ban yeng saki menta ka sngi kumba ka lain ke bakado jong gospel ka ong ka jing ya sha jong pi kan sapen yo ya pi ya ka jing batamai ka jing ya sha jungi ka jing yang sakhi ka jungi ya ka kerteng jong utrai blei jungi kawan ra ka buram ya blei bat kum juru kawan ra ka jing pen ha ka jing bamarwe jungi ya ka ying ka sem jungi and you ro yo Jesus Christ Chinam lai chinam amen. ngin yeng ngin plai la ka jong ka jing nga ngej How blade or baro no tau ya ka beneng ba kendo. barau Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapo no man sem bukhoj ya balakhana kamaria te sati ya balashala bein hopo Pontius Pilatus lasan arpnai la ya palatep yu la yas bayap ha kasngi ka balai la mi par ka bayap ulat ki sabneng usang sakamanu blai pa badan bor baro nang jawan pat ban bishar ke beem ke bayap nangei hau man sem bukhoj ha ka balang katolik bukhoj ha ka jing salok khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing bom chukut amen Lai spa and rekusang. Toduai ko para baka jingknya junga bat jongpi kan long bapriang huna kemadu bleu pa badan bor baro To try to get jingnya ki ti jongpi. na benta ke jing robot berambat kateng ke jung u ka jing mento yengi bat balang bakho jung u baro ka wei do priang ko try ke jing trua bakantang ya ki ba me hukum yangi ban IT kentang ha ka kerteng jong me bato penlong yang i barabor ki bakongu yaki hukum jong me knang ba lengba kine kitchen ai en pediang yang i da kajing bon jong me dau kres utrai jong i amen
utrai udon rengkat bat pi Rengkat bat piru. to kentu yala ki danot Kintiu yaki sau. to nginai utrai ublei jungi Kai sau hok bat kate. da shisha kalong ka basong hak bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khut ko blei badan bor bat bom jukut namar ha ka jing ej mala thau ya uben reu bat haba la pan rem ya u kat kum ka hok mela suspa ya u da ka jing isnei leng ba trai jungi u jesu christ leng ba jung u ki angel ki aro ya ka borom jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki khnyu hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki amane rengkat da ka jing kemen ngi kerpan ya me to ai ba ki so jungi kin ya so bat ka jongki kat ba ngi pen bana da ka jing ya ro ba sneu red Bakut try Musim dan baru bleki ba. Neng bat pertenggi arwailan. Kajing ya roh sana. Usana syatram jam. You play your sana. Kajing ya roh you tabawan. Anam bada kerteng utrai. Neng bat pertenggi arwailan. Kajing ya roh sana. Usana syatram jam. You play your sana. da shi sha malong bu khoj ko trai ka thamme jong ka jing khoj ba ro namar ka ta ngi ker pa di me to pan khoj pan kan tang ya ki ne ki jing trwa jungi da ka ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong trai jungi u jesu christ hakapor baladi no yu badala kamon sngoba ula padiang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batabam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kabanta jongpi ha ka chukur kam enda lalaya bam ula shim yaku khuri bad kabaingu biang yame ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong gajutang batam ai bat bom chukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi ban na kabanta kibabun na kabanta gajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata sin bangi gam dunia upu. Bat mi dinakane kakuri iben na kajing yap jong me kotrai dadadu namar kata ngi bapen menta ya gajing yabat gajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong gajing em badia kuri jong gajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyeu yangi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban chakri ya me da kebas ngauret ngi kerpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasnam ukres
ngilong ki ba la panetali ka way daumen sem bakoj token mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka pertei ba to penjana ya ka ha ka jing e rengkat badulio ukpa bakoj jungi Wilbert u bishop jungi ka kanhun ki bishop bad baro ki lingdo token mau ya ki shakri jong me imei pa ki hanman ki para ki baying asam jongi ya ki ba mela khot salade na kane ka pertei to ai ba maki ki ba yalong ka wei badu kun jong me ha ga jing yap kum ka jong u kin yalong ka wei ru badu ha ga jing me pa jong u to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayathia dak bak remen ya ga jing me pat badia baro ki bal klat no ha ga jing isnei jong me to pediang ye ki sha ga jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpa dia me barengkat bat kamaria thesati bakhoj ka kmi jong ublai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ka jing embam chukut bat bangin ro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame blei pa badan bor ha gijing long kawei jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi daw nong pan em bat kumblah hikai ngi da katin blei ngi nod banong kok pa jungi uba habneng ka long ka bakhoj akarteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba ha beneng to ayangi mata ka jing bam jungi ka ba hala kasngi patama bingi krengkang jungi kumbang rogi ma bi ke balas new yangi adwadi alam yangi sa ka jing pansoi henry de pan la yangi na ka bas new to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing snew ba ro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin ya jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi deng ap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bad ka jing wan pat jung nong panem jungi u Jesu Christ Namar ka jume kai ma ka jume kor ka buram menta bajunam la junam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api wat pe je ki pop jongi henry ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubin bad basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko trai ka dan barabor rank kad bat pi Rengka bat pi tong ini terwa ya kedak kecing suk iwei ha iwei pat kecing suk bat pi O kun lang bro jagu play me bagi nagi pro da Hakme kun lang brod jong oblei hakme bakit na yaki pop jong kapratai suk yangi ki bala shakhat shakane ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam shung hok baman rung po ka ying ke chunga han re shong tang ke tin kamen sem chunga kan sakya hi kamen kas nam kris kan re pat kan yilam hingi shak ke chung im bom chukut amen
Kok pau ba habneng tuai ba jinge ba malai hangi hau kon chung me Jesus Christ wahan men jungi bat kathagat ding chung ka chung expon kan kelang hagidano jungi daman sem khoj naga jing kermen bala kerku na kabanta ka jingwan kahima chung me tuai ba jinge e chung me kan kala duriangi sakinang ro lengka bom chu song thai ban bedi kesembai jong ke gospel tuai bagi to kesembai kin keladur nasapo ya ke jai ben reu badi ke pertai mariang baro ke wei age jikmel enti batikna ya ke benang batemai bat ke pertai batemai abang lagi bo jong bungan laweng no kaburom jong me kan tan san junom tuai bagi jong e jong ke jubili kan kersubiang hangi ki program jong ke jingkerman ya ke jinang nur ya ke tiar ke jinang habneng ai berkata ke juga jingai ei kan seperti yang ya ke jingkemen ke jingsuk jong spa jungi same blai jungiker ku junam kalong ke borom ke jingi ro junam la kok pa jungi ba habneng kalong ke bekhoj kerteng jome kan wan kahima jome kalong kamon jome ha ke kendeu komba habneng tuai ngi menta ke jengbam jungi ke bahala ke sngi batama bingi kerengkang jungi kumbang yurugi ma be ke balesne yangi adwad yalam yangi sha ke jing panchoy handre de panla yangi na ke basne amen kuble komaria ke badab de ke jingai ei utrai dan bat pa bala kerku ya pa na peng kente bala kerku ya sok po chong pa jisu
ก็มาเรียบคุยยกมีจงเบลยกระวายนักบัญชาจนีขนมปอบบัญชาบรกปอร์กจงีอาบกจงีอาเมนกาบุรัมเฮากปาบดาวคนบดาวมันเซมบคุยกุมบากลลองบามันกงกุมเจบัญชาบัดบาราบอจนอมลาจนอมอาเมนโตงินยาดวายงีกระปาดกบเลยบดันบอร์บารอบายากิโตฮากิบาเมอายยากจิงกเมนบันยอบันตาฮากจิงมายาจิงเบลยเมนอมชาลานอลานอโรบักินคลาดนาเมดาวคริสอุตรายจงี Amen. อุตรายดันแรงกาดบัดพี Rekabat pir. อุบเลยบดันบอร์บารออุนกรคุยพีอุกปาบดคนบัดมันเซมบคอยอาเมนตัวเลยสุกอีบัชกรีทรายดักจิงเอ็มบาบฮาจงพีนิสนามูยาวเบลย Sao spak kandri. Gisangu, ya katin jauh play, bala ayah kaperte. Gisangu, ya katin jauh play, bala ayah kaperte. Tinu play kapapela, tinu play kapasisha, tinu play kapam jela ban bakla. Gisangu, ya katin jauh play, balai agak Kau buram hau pa, hau kun, hau mensim bakui, kumara long, haba menikong, kucu mentau baraboy, jenam la jenam amen. And the right try Jesus Christ, jenam amen.